Shubor nakaslem jong unongsan hima. Upaim nong te sings im yong. Uloong ba kajing keno jong kiliang persya ya u. Ba ulakam nong kenti ya kijaka jong kahima. Kade kabam syong nong rim. Kalau lingam tila bat pendeng tangle. Kat kum kikot kisla kade kalaus im. Bat habaong kalaus im. Kabamut kade jong kikurs im. Bat kamde jong im. Kumta kani kalau lingam tila bat pendeng tangle. Kade jong kajat im yong. Pat jong ki jats im le loong upa im nong te sings im yong habakren penshash kila pathai kubor ha gasngi balang jong kata yong uloong bakani ke jaka kadai tang jong ime iet jong u kabadon benta ki khndo ki jaka kat kom ki kot kisla na du ki por basanshar ki do le ha boidei bat ka jingkam nong genti ke jaka ku mangala pensai na kapor sekpor haki dorbar hakat kusni bangalit simti nangkong ban hakan kasni ka dorbar jong ka nyutri ka bangil win pensai kalong ba kani kalau ngam tila bat penden tangli katkum ka nongrim jong ki kot kisla ka dei ka laus iem haba ka ong kalau haba ong laus iem kamut ka dei jong ki kurs iem kam dei jong us iem ti mentala ding ong lau lendo kam dei jong lendo andre dei jong ka kur lendo ti kan ni kalau ngam tila bat penden tangli ka dei ka laus iem ka jong ka jas iem yong bat ka jas iem li ka iem yong dei tang na ka kepok ka jong imi jongi badan benta ya kani ka khandau kani ka jaka katkum ki kot kisla nadu ka por British nadu ka por foreign ti hadu ini kisngi bat hadin ba lengkot hadin ba us iem ba persya ya kani ka jing banyak baik ha ka snem khat khandai spa khandai paulit baking star simyong ulam mudui daki kis ka mukot dema persya ya mi jungi hapo yen ka shari jong ka district council court hasilong ti kani ka mukot dema kala ne kumba ar house nam like house nam duna jadi di tat hadu snam arja khadwei ha ka jing walong sim di jonga ma misala ban poi ha ka jing sungthu jingmut ya kani ka kam bat kata ka jing kam nong kanti kalong sabar na ka ka ba ka hima kala menjur ka dorbar pajba ki menteri ki lendo ki bakrau jong hima ki sordas nong baro kat ki bala menkat ki bala ya wan ban sim ya karai ban menjur bangin penkut no ya kajing kaja hakani kajing long trai ya kani kalau lang tilaban penden tangli ilai menjur bahkan long no ka joint property hapadeng ka himalang rin bat ka kurs imyong ko jong karoin ke naduk kata kam don su ka jingkam nong kenti kam don su ka jingkam ri kenti henry ka de ka joint property hapadeng jong ka himalang rin bat ka dok kurs imyong ko jong karoin hadin ba la dep rai na ka dorbar hima ban ya sukno ya compromise no ya kata ka kis kabala ai do lit ba king star simyong house nam khat kanai spa kanai pho kat kum ka kendon jong ka kot jasuk ka dulir jasuk ka compromise dit ngin chna haga jaka ba ngin penyat da ka hima lene da ka kurs imyong nimle su da kata handai chna ni thau da ka management board ka ban kontup lang ya baro arliang ki nong kit kam na kalyang ka dorbar hima usiem ki menteri ki lendo ki riurang ba bat kum juru na kalyang ka kursi myong ki dukot jong ka kursi myong ka po jong ka roy ti kani ka management board kan kontup ya kini bro arliang bat kan pej bat penyat ya kani ka jaka lalu ngam tila bat pendentang li tang ya ka badai ya ka yo ka kot ka khendo ba siap bat ijingmi ti kani ka management board kan sensar kan pej tang ya kita ki badai ya ka khendo ya ka jingmi ka jingyo andai kam don benta wat haka sensar khadar kabadi hapo kiniki hapo ani kalau ngam tilaro yak baro ki kam snong kam thau hapo kalau ngam tila ka jing thung rang ba snong ka jing wang rang ba snong ka debek ka ikhtiar jong usiem ka dorbar ka management board kam don benta ti sabar na kani ka management board sabar na kalau ngam tila bat pendetang li ka management board kam la bentuk lar iru yang kani ka management board kalau betik tang hakini ki artili ki kendo Tika ibu pidan man ong pada halo kejing keno tigi liang bagi ong bah hikam nong kenti ya katina jaga halo ka jing keno jong ki ngan la man ong ma ki de ki breu hi ki ba don ka jing kwan man toy yela dia namar ba ka jing keno umdei ba kim tip ani umdei ba kim smuthu lada ong ba kim tip ki kloy ban wan bat na kapor syakapor nadu kapor bangila yasuk aha usnem arja khadwei hadu menta nilai pensai na kapor sekapor bahkan ni kanong rim jong jing suki ni ki kendon
ka syong ying syong sem ka rep karyang jong ki khun ki hajar hapok kani ka khendo i syong kelut lait lut ndon kampan siu khajna hangno hamnuru te kumalong hadu menta ka jing shisha nadu mensuaru ki khun ki hajar ki pajba jong hamalin kim juyo benta kim juyo share kim juyo bah kim juyo ai na kata ka jing yo lung khajna na ka doyong emotion ndai yo betang ban rep ban riang ban chong ying hosem tikat kum ka kendon ka ba nilai sup ya kata ba ngila thok shai hakakot yasuk ba nakaliang jongno ru imdan kamban lum khajna tiki babun ki pajba ki snuthu bakla ki ong ba ki tieng ya ka jakarep ki tieng ya ka jaka syong yin tien rei kim pek kim snap ya ka jing pen shai ngila surf ngila pha ya ka dulir yasuk shaman ki snong bakin pen shai haki por baladep nadu snem arja khatwei ba kini ki kendon pidi ban pulih nang ba pinum snuthu bakla ba pinum sha elam bakla ladang isu ong tang ka ketien isu pensai ni klem pha ye keduli su ki bri ki nang yodong ngila pha ngila soft notice halor kata ka compromise deep ngila pha saman kisdong par ki bri ki bam yor ni kloi ban ai haki tu ki por tenre ini ki bri ki keno kim pek ya kata kim snap ya kata isu keno bek ya kata ka ju sikaju kani gamde tang baki keno ya ketien ila file na kalian juga ngasukwa penong tang komni lada Hidon sisa kata kajing thu ban dan kajing kekli na kata kabha kamiat kasuk jong kahima na ong well and good na ai kajing tak tinga ai kajing ro yaki dai kiat da kanu kun tiru henrei ka motif lan ni kajing thu kajong ki kalong na bata ka wei kat baki pen pau ski pe ba da ka wei kata pat ngapen rem kum kata namar kilong arsap tila da ki lek ban yakhi lan ki lek ban syatkan ku mangila yo snow ba ban dawa ya kata ngaong kata ka do kamon ka jongki hapok ka risi sencha pa ba hapori india ngi kalong lak lut ngi mak man khang la lagi ya da kalenti ka bom penmi ya kajing ya kaja kajing man sam tien rei hakapreng kata la de phiya da ka jing shisha la de phiya da ka hok kamut na next kem na tips kem ba la da phi ong mali shat khan da kalenti jong ka jing shat khan bat phin lap shisha ka hok hangta yo phi babi ba phi kum lei namar ba la de phiya ka jing shat khan unwan kusut dan unwan bulai. Tila ada wan kusut un pinang sniu la wan bulai pin kelabamut. La pi kelabamut pat ya ke ba pi. Lek mensua katu kan num ya dei su. Tang su encounter yu bulai ha ka jing satkan kamut ka ke jing thu jong ki baro kala khongpo. Kam kalong in share kat ba kanang ba ka ki namar ba nila ai na kapor siya ki pajba ki ba mi ka ji persya ka ni tenre yo le si kidang don pat ki brio ki ba kidang ai da ba ping ngimpat tip ngimpat bana kum kita ti khnang ban kan syai ti ngala ban ai pat ka wi kapor ada yang menta ni klam long ready ya kata tenre ka wi kapor in ai bi kan ko dan kamu kana manora ke syai